Kasingi kabasispa an ripun rio, ha kekerteng ukpau kun mensi mukut amen. Kutra Jisu pensle ingi do mensi mukut jome. Kasiti baar sha Timotheus kala nong ka baar. Te kumta ku kun jonga tunang klan ha kajing e jong ukris Jisu. Yaki ki ba play osngau nanga hakmat bun kisaki. Pidei ban ai pateng hakibrio basanya. Kiban bit ban hikaya ki waide. Tukit ikijing lambat nga kum usipai babha jong ukris Jisu. Judon usipai bapen berthet yala dia berkikam ke pertai. Ukiar ya kani khnang ban pen sengubhai la orang ba perton jong u. Kumju unong yale athong yo ya kapang sengat nong job. Lemda usumari ki an yale. Dei unong rep ubatrai sitom bar uban yo ningkong ye kiso. Tuda puson sani ya kata kabangaong namar utrai unsapun sengutu lut ya ka hapi. Tuken mau bayau Jisu Kris ukun uksiu jong udaben lapin mi pat na kibayap dei kene ke gospel bangayalam dei nak benta kene ke gospel bangasya sitom bangasya kum kenjri kum udakat Henry omdon jingkum ya kektin ublay namar kata ngasya ya kene baro nak benta kitu ya kiba ublay ulajit bakindup yo ya kajingpen ha ukris Jisu lembat kaburam bam jukut. Dei ban ngej pala dalai ngiyayap lang bat u nginya em lang ru. Lada ngiyay sya satar lang bat u nginya sensyar lang ru. Lada ngilen ya u mauru un len yangi. Jaya penken mau ki berius pang kini ki ai. Bertukun tujur ki hikmat ublay ban om ya wa nia pang ki kren ketien kai. Kani kam penbha berkala ban penjot ya kitu kibas ngam. Tuyale akat bala ban pentebet yala dia ban yo ya kejing menjur ublay ban long unong tray bam don daw ban leran. Tukiar na kijat jingya tainia bam sok khaw namar ki alam ter syadu kejing bam khain blay. Kini kiktin kisah priangkum ke klam. Kani kalajia ya Uhemenius bat Upiletus kibala ya jengai bak na kejing sisya da kabaong ba kejing mipat kalada ladap. Kila pentung baji ya kejinget jeng kikatu kat ningut. Henry kanong rim ka ba ublay ulabu kayang scam. Kadon kani kejing to halor jengka. Utrai uitu ya kitu kibalong kijong u. But ai ba utu ba fly ke keteng utrai un no dak ya kejing baman. Haman kayeng ba don kikiu om tang nak benta om tang kibada kaksiar bat kerupa. Henry kibada kading kadober tharu donru kijing kiba pendon kam haka kam ba iburom don kiwei pat kibala pendon kam mata madai kajing hikai kalong ba lada ubri open khu ya ladi ne ki ba man ula ban long ujendiang bodan burom ba kentang ba mentoi ya uken rat yeng bat bala tayar nak benta ki kam ba baro tikum ta phet yap na kijing brai kajing long samla bertubut sia ya ka hok kajingai kajing i bat kajing sup ringkat bat kitu kibakar pat ya utrai da kodonut basngur wat penyadai ai bat kijing atai ni abit ba klam jingmut kumba pitip ha kipen mi tang kajing ya kajia bat usyakri jong utrai umdai ban ya kajia henry ude ban long ubasbun ya baro ude ban long unu hikai bat bit ubada kajing ya sya bat kajing jemnur usneng ya kitu kibakran persya ya u da kebakar men barabor ba ublay un ailat yaki ban kala kebamut bat ban tip ya kajing sisya. Habala kem koidi hakani karukom da ublay ban le ya kamon jong u kinlat na kajing riam uksud. Kaktiin jong utrai ngis ngongu ya ublay. Mentau Paulus kentu sesisian pat ya Timotheus bat yangi iwei piwei wang kukun jonga tupen klain tunang klain ha kajingat ha ukris banginang klain nginang san nginang pen skam yeladi ha kajingat ya ukris ha kajingat yungi ha ukris bat ka ai ba mangi ngilap diang ya Timotheus Paulus ong komno kasaki bala pediang nanga ha pedeng buon ba kisaki kajing ai ba filap pediang nanga la ne kajing kai ba filap pediang nanga ha pedeng buon ba kisaki samlam ha kiweiru bat pet ban ai pateng ha kitu ki wei pat ki bala la ni ki badon ka sap ban la ban hikai ya ki wei ru ha ka jingai kani ka dei ka wei na ka banta jing i wei pe wei ru ho mangi i wei pe wei ru ngila yo ki jing hikai
bat kitu na preng jungi badan kasap ban hikai ngidi ban pej ba ka jing hikai ne ka jing tip jungi kanum so kut no tang hangi henry ngidi ban sam lem ru shaki wei ngidi ban sam lem ru shaki wei kani ka de ka khubor ba bha jong Jesus Christ kam dei shapang jonga kam dei shapang jong phi ka dei shapang u Jesus Christ bat kam dei er tang yangi ban kut tang hangi henry ka dei ba ki breu kin tip ya u Jesus Christ ha kir kombaret hakir kom ba per hai no benta ba mangingila ban priang ya Jesus Christ ni dei ban le ya kata ba Paulus ong tu ya kit lang ke ni kiri kijing lembat nga kum usipai ba bha jong Jesus Christ la weri ngi ban long kisipai jong Jesus Christ ban kit lem ya kani kijing le kum kisipai jong Christ bat hang ni ya kini kidi khot ba buat khot ba lai ter Paulus unsa ai kan nuksa nak benta jungi ya pen siria mengi iwe pe ban ningkong ba usipai badang ba usipai umla ban kumba kiwe pada kibreo kabamut uhap ban long discipline uhap ban reisitom uhap ban le exercise uhap ban long ba khlan balai ban kemen yo tu orang ba perton kanang ba tu orang ba perton kumut ula ban syania yo ni sipai lada uni sipai udi bamdon discipline ubaya la kajong kabamut kalong kabu jingma yo tu orang ba perton unumla hirup ban syania yo nang tade uang syuk sa uai pat kitu kibri ke kilan met bakiru ki hapan kendia na sipun ba ki lemda kamta kinumla ban yo ya ka khusnam jong ka jingjob ngila ban oru hapo akari khasi ba ye jingi le singi bun ba ki samla ki ba bun ka sap ka phong ki ba don ka sap ki phong ba kerpang ban le ka ni kamta ter henry balai ngimla ban poi sakman le si ka wei na ka da ho ngila ban keno sarkar ngi kila ban keno opportunity ke henry kum ha ka ni ka juk jungi ba mentang ngila ban ong ba le si ngi duna ka ni ka jinglen la de le si ngi duna ka ni ka discipline kumjuru ai nuksa jung nong rep ru tu bambet sembai ningkong unum yo henry tu bala bet sembai ki sembai ningkong ma un sa yo ban khai ya ka jing ot ningkong but kani ka de ka nak benta ka jing emen sim jungi ru lada mangi wei pe ru ngi haban le ka jo kawai ka kentin ka bangi sutanat bangin penlong ka ba bangi de ban buat ka de discipline wat ka jing emen sim ru lada ngim long discipline wat ka jing emen sim ru nginum la ban kiu shenu but le si la ngi ong discipline ngi sung thu hendai kawai ka jing mut ka ba sutanat bahas pang ka kentin discipline ne ban long discipline ka ba mut ban le ya ka bangi de ban le wat lada mangi ngim kwa ban le ru ong biasa sien u brio bolong disiplin ke ban le ya ke ba udai ban le wat lada kwa ban le ru tang ba namar ba kadai ke ba ban le u yai le ya kata kadai ke lang jinglong disiplin balai ngimla ban pas ba namar ngi krekot tang pon bos ngotenat ngitip bangi de ban krekot tang ngimla ban krekot malaka singin na ta kadau ngi krekot tang bos ngotenat ta kadau ko cika ban yo first ngi yo no third hun no kata balai ngimla ban kiyo ke bun ba ke benta jong ke jing namar balai ngi le tang por basu tenat ngi duna disiplin la ngi pe ya ke jing ju ki katu gat ni ki celebrity ki ba mangi ngi le singi tip ha kum Cristiano Ronaldo Virat Kohli ke la ngi ngap ke jing interview jong ki ka ba meki ki ong ba kibot ya ka ju kur kombam mental ar posnem kibot ya ka ju ka bam da ka bakiar na ki ki junk food la na kita ki jing bam ki ba penbang ya garmeng sentur ndai ki bakta ya ka met jong ki Henry kile kumno ki bam de ka ju plain jing bam be ka hadu mentar balai ba ka met jungki ki pen kre na ka bentar ka tu ko khusnam ka ba maki ki akun na ka bentar tu ko khusnam ba maki ki akun yengiru ngidon kam ka ju hi bangin le na ka bentar ka jing jungi na ka bentar ka jing trash tom jungi ba kham ker pangru wat ha ka jing siem ru ha ka jing siem ru kalong tang kum ju hi discipline ha ka jing siem spiritual discipline kumno ha bangi ki men step ngiyo sngo ba kasur ba kran ngi bangi de ban duai tang ban don na preng jingi ban duai don na preng jingi ban num duai nang tada don ban puli kitin jong blai don ban puli kitin jong blai habangi dang yo jingi kai sngo sung shit puli kitin jong blai i mahar kom puli ndai tang ka tu ka ni singi ngila ja no ngila thaj no namar blai ngim don ka discipline ban follow ya kata ka discipline lifestyle wat ha ka jing emen sim bro ban long discipline ka bomot kadai kamram junga bangan lek mas be namar nga i jisu ngakwa ban lek mas be lada ngasung thai ru ngan lek mas be lada omdon mas paris ru ngan lek mas kani ka paris ba marjan lada kadai ka benta junga bangadi ban duai ka bomot ngan duai be rosary ngan duai be lada ngam yo duai men step ngan duai men singi lada ngam yo duai men singi ngan duai fit damit lada ka do no ka poro ngan wat kalat bangan lek ban duai be rosary lada kadai ka kamram junga bangan puli kitin jong bleng ngan puli be man la ka singi ngiong ba bun kam hoi men step le si bun kam pen kre ba mi ki khun ki tine be le tre kum ta ter handrengan pa wat e ka por ban yo ban puli men singi la ne men jan miet la ne jad damiet la ne ha ka no ka por
kata ngiduna ka jing emen siam jingi nak ta kadaw ngim poi se ru namar ngim le ya kata ka rukom ha ka badai bat ka jing emen siam jingi ru larangi kwa ban kieu larangi kwa ban kam e yo blei ban kam jan so blei ban sam lam siki we pat ngidon kam ban puli ngidon kam ban doi ngidon kam ban lech kamas buku ngidon kam ban ya jan bat blei dei tang ha ka pot bakwa dei tang ha ka pot basungut tenat Henry wat hakapor bang asngot haitu wat hakapor ngadwai kawai min su ai nuksa hakapor bang asu thait ba bandwai ka e bang sitle amdei bang adei bajan ai Henry tang kawai ka nuksa le se ban harap lang ya phiro hakapor bang anga thait ba bandwai ka bamot ka e bang sitwai bun sien ngadwai rosary ba teng teng ngamla ban pen jingmut ka jingmut jing perkhat ka sang serum seneng ya teng teng ngasuyat pelun no ya ka yeng ngayat pelun hapla ba kumta terter But let's see si senpek la ngila ban ong ka mentoi kum kata ka jing tuai hoi let's see ka mentoi Henry kum ka jing long brio ka don kum kita ki kap ba phimla ban pelet jing mut namar belai let's see that palat la ni bun jing mut jang perkhat ne ka no rukom ni dei ki brio ni hab ban long kum ki brio te kum ki tu ki por kum no ban job dak ba phimlien ban duai rosary ya no se serum seneng ro duai rosary la da phimla an pelet jing mut ban khuslai ban puson baru kam lei lei ra ya Henry next day pada kani ke jing duai kan sawan biang api kan sawan biang pinsa sungut nat biang pinsa la ban biang ban iya ke jing syai katu ke jing hem jong ke jing duai kan sami biang bun na preng jingi pada mentak sing sung that pelat bun jing slai pelat tak daw ngi sange nai duai syura bangim duai syura namar belai ladang duai ro ka jing mut jing perkhat ka sang sitai ngi sange na ban duai lada phim duai kala akut sendan don jing duai Henry la wala danga la ban pelet jing mut ro ba ngaduai kata kan yarap enga bar banga ong kum ta ba kam dei banga penslur bangin duai klem penlet jingmut am ka tin jong blek ong duai da penlet jingmut bar kemangi ong ha ka jing duai rosary ko ngi anuk sa jing duai rosing si ong no ha ka ni ka jing ya tungin ya puson ka bamot ngi penlet jingmut ka best meditation ka banta jungi kum ki khamtam kum ki kristan baro khamtam kum ki riu pai ba mo leiti hapo yeng hasem ka best meditation bangin le am dei jing duai rosary best meditation nak benta jungi kiriu pai ba kan hoi kiriu niam ro ka ju andai khamta mingi kiriu pai ba le nambar bangim yo ba ha kalat banduai da ka penlet jingmut jing perkhat lan da ka meditation ka best kadai rosary kadai ka best form of meditation nak benta jungi kiriu pai ba pendon kam bha ya kani ka jing duai la kham pen jrong han khinden namar belai kilong iba kongsan nak benta jingi banginduk la ban kiyo ha ka jing im jingi hadin kata Paulus upun kan mau ngi ka gospel kadai ujisu wanong brio nak yeng David ulayap la sa stam bat menta mi pat nak jing yap bat phila ban khum ya kinong yalap phila ban khum ya kiling do la phila ban khum ki pastor ki tu ba pen priang ya tien jong blai hendai ya ka tien jong blai hi phimla ban khum nak kata kadaw hajar snem menta tam la hajar snem tam menta kinong buat tung jisu kinang bun nang bun ki barung sakabalang kinang belu bun nang bun ha ki jaka ki bangi osngo ba mensua dei tang ka ba ma dalam kristan sayap mentang sedang ban ki ngiu iba ka kilung biang omla ban khang ya ka tien jong blai omla ban khang dalai le ya ka tien jong blai ban pun kut no namar bakala kham jrong khandiat ban pun kut no ingi we pe we ka e ka ba Paulus ong ka basngo tenat bahayangi kene dukat bakhat saw ong ne tu ya pen kan mau ki bri baro nang ta sepang kini ki ai bat kan tuju ki khmat ublei dukat bakhat san ka dei yangi we pe we hakanu kanu ka kerdan ba mangi ngidan larang ngidan le ka kerdan nong yalam kani ka dei bha yang a bat ya phi kum ki nong yalam kum no ngin le ka dukat bakhat san ka ong tu ya le kat bala ban pen bit ya la de ban yo ya ka jing menjur ublei ban long unong tre ban danda ban le ran ba yalap tikna ya ka jing sisha yale kat bala ban ningkong tre stom yale kat bala ban yo ka jing menjur ublei ningkong nang ta de ban long unong tre ban danda ban le ran ha ba le yalap ne kren nganu ngalap pen kre bang am danda ban le ran ma bele ngawar barabor de ka jing kwa junga re ka jing menjur jung blei de ka jing kwa jung ki brio re ka jing menjur jung ublei don ki brio ki bakhot ingi ban wan ai program an ai seminar de yalap ki kwa bangin keren hakata ka rukom ba maki ki kwa kamla ban long ngim den pen sngob hai ki brio ngi den pen sngob hai yo blei lalap pun ki brio ki bakhot ngi khmi lti long da ngi hapan sha score yo blei wat ya ka jing menjur jong blei pe ba kanom dei tang ka jing kwa jonga ne jong phi hendai ka de ban dei ka jing menjur jong blei kum unong trei
ubam dawa lane ubam don daw ban le ran namal belai ngale ngalada wa lupa ke jing menjung blai ban ubay lap tikna ya ke jing sisa kani ke dei benda ke deiti nak benta jungi baro kam kerpang ya kitu ki badan ha ke kerdan nong yalam ha kanu ke kerdan nong yalam bapidon kani ke dei bangi hab ni kun man la kasngi tracy tom penbit ya la de wat ke jing menjung blai long uta unong trei bam dan da wal le ran bat yalap tikna yalap ya kejing sha ublei ya kejing sha ublei ha karukom badai ha karukom ke batikna katkum kamon jong ublei kani kadai ke kam jingi pidai seng samla seng rangba long kemi long pa kun hun tuai ke bibi ne ha kanu ke kerdan bamangi don kani kadai bamangi hap ya kun ken mau kani kadai ke jingkot jong ublei yangi iwei wei ni duai lang nak benta jingi iwei wei ngia doai lang ru mar keliang banga ong hang ni kam dei banga krokti ano yunuru lene ban penrem ano yunuru ngi baro ngi don nak jong jing yale ngi baro ngi don nak jong jing yale batu ai bangin yale ya katma ka babha kata katma babha katma jong jinget ka ban yarap ingi iwe pe bah ka we ka singi ondang ngi pau si sha khmat jong blei ba jisu non shaw yang ngap de phi ngi nam don daw e ban le rai ngi nam don daw ban le ban le rai bat sakawai shania ha ka jinga isin e jong blei lada nga ong bun si ni la jong ai nuk sai la jong lada ublei upet ya kipop junga am nganum dawa ban yang khmat jong u henry nga shania ha ka jing sin e jong u nga shania ha ka jing sin e jong u teng teng ba krani ki we kata nang krani ki we nang kat mau la jong nang yu i kipop la jong kadai tang ka jing sin e jong blei pangile e kini ke baro ma phiru ka ju hi kadai tang ka jing sin e jong blei shania ha ublei what's ngorem u jisu ye palat ya phi ba yanga en yero yo Jesus Christ junam la junam amen wa beneng to ai ba kaching ke ba mela ai ngi ha ukun chumi u Jesus Christ u men chungi ba kading zo kaching ke wala pan raham ki do no chungi do mun sim ba khu kin kir siu biang hangi ya kaching ke men ba kar khu na men ta kaching wan ka hima chumi to ai ba kaching e chumi kan pan kalai ngi shakinong bat sambai bam juthat jong ka gospel to ai ba ki sambai kin pan kalai kolong brio man brio na shapo but you can tha baro a ka jikmil ti batikna ya ka beneng batamai ba ka perthai batamai haba andala job ya ka bo jong ka snil ka burom jong mi kan ting shan chabam jikot to ai ba ka jinga e jong ka jubili kan kar siu biang hangi ki pen grim jong ka jing kermen ya ka jing thrang na kan ta ki spa beneng to ai ba ka ni ka jinga e kan pen sapriang ya ka jing kemen ba ka jing sok jong nong pen em jong ni cha satla ka perthai chami ublai jong ni ubala ka khu junam kan long ka burom bar ka jinga ro shi junam amen Kudono kutam Jisu terus ini kemarin rap jingi Kristan tu doa ina bumta jingi